Vì cái bên công nghệ nga so ban pau ya ka jing so ka bakrao ka jang ya ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association mo ki ba la kloi ba ngi yo ba ni kendo ba ni kren hadin ka jingmi le se ka ba ngi la banong ki khobor ki ba mi hadin ka jingkren ka junga hakawi ne ki jinglang pai ba apo penusla habedi bat ka jingkren ka junga ya kita ki khobor ka ba lesen nagala pathai khobor nagaleng jo Shillong Press Club ki lapan pawi ka jing sosi bat lese ki bala buru ya ka jing dawa bangadi ban panma naki te ngelayo ni keren yo on penshan ya ka ba ni kum ka party ni don bat bali ni keren kum to ha ka to ka jingalang tingala banong ba ka jingi kudu ka jinga bat ki nongalam jon ka mepa kalong sha ka ba sngotna ka ba seso ka ba ngalayo on penshan ba ka jingkren ka jinga ha ka to ka jingalang pai ba ka balong hapo penosla kali ka jingtmu ban penshai ki pai ba bat ngalapan pauru haki bangin don kono ko jingtmu bangin keren persha you know ngim ko aru bangin kadokti ya kono ka channel leni ban single out kumbong hakten pareng hendrai ni kwa ban pensha yo pai ba namar ka thong hi ka jing kalong ni kwa ban pensha pai ba hakimat ke babon ke bangin ni kren ni dei ban pelong jingalang ni pensha pai ba ni kwa ban wan ra ya ta ka jingkala tebat ni smuthu ru ba kani ka jingal inti ka jing kanom long ka sup kanong ka jingal inti ka e yan haba ni persya ka sarkar yan haba ni persya ki sengi badon ka sarkar bat ni sngo ka kamram jing ban kadolinti ban pensya ka jimut ka jupa ka jupai ba wo pai ba u don kam ban long o ba start o pai ba u don kam ban long u ba sian bat u ba smuthu ban bisha ki eki khobor ki bade bat ki eki khobor ki bamde ki eki khobor ki bishisha bat ki eki khobor ki bam shisha dan mata ta kamen sim ka basung khiang ni kwa ban penshai ka jimu ka jipha chu pai ba bat ka jingkren ka junga na kren ru ya ka rukom long ka jinglong ka jiman lani ka ta ka tren ni oh ka te phareng ha ka perthei par ko we ni osno ha ka re india ni osno bat ki wi ki jalali teng wat ki news channel ki kren persha ki pen pa persha be bangi ni pher na ki we pa ki news channel bat ka don ka jing kan tho le se ndrai hangi haka banga kren ka tu basing na pen pau ba om tang ha ki ki ri ju ka perthei lani hari india wat hangi ki don kita ki paid news bat ki fake news kabamot pa ki pai ba kan hapan smuthu ni kwa ban hikai ki pai ba bat ngad ong ru ba hakiwi ki jela ki siu bisa ban pen mi khubor ka kentin ka banga penon kam hang to ko ki don bat a bakan dalong kumta ka don kam nomor tayu pai ba panu basta ten maka di ka kamram gaji mendangim la bangin syong bat ba ki khubor ki bemi kin syukut no kum to namar ni smuthu ba kan nuko khobor ka bami ha ki pai ba ki yo ban puli la da dik khobor ka bailam bakala ki pai ba kan sha alam bakala tan ma ka tarang ngim ko ba ki pai ba kan sha alam bakala ki khobor ha ki kom ai khobor ba ni smuthu ba ka kini ki party ki berana kaleng ka sarkar lani wat ka sarkar ki pai khmat ya ka jinga linti ka jing ba ta ka jing kala ji ko por bat ngangit ba ki basngap ha ka tu ka sngi ka jing kren ka ki osno sha ba ni klem ka noi no ni klem ong o baro ki lat pathai khobor ha ka chala ji lani kita ki ni klem kan tho kita ki mainstream media ni klem kan tho no marang ni kam don tang kita ki khobor ki bejudon pro ska ta na du ki por sha ki lami kham ta man da ki lami skin ki private youtuber no ki ba phem na ban khamun mun la ban lung khobor la ban plak khobor te ka khobor ka ba kum no kan ni show pai ba tengi na marga ta kadang ni sore kamram jing ban hikai yu pai ba ban educate yu pai ba baru nganget balar ni sim ye ka jingkren ka janga kum ke ek ban yete kan long ru ke ek ba bha lare ki nungalam ki badon ha ka Shillong Press Club dan ki badon ki la pathai bor ki sim ka kum ke ek ban te nganget anum don manu ki badon ha ka la pathai bor ki ban ong ba em kum kata kamdon dan ha Meghalaya kamdon phemla ban nu jori ka Meghalaya ba ki we ki jala lar kala don hakiwi ki ri jeng perthai lar kala don hakri india pe kiwi ki jela de se kala ban poi ka por ba kata kala ban don hangi ta ka sokar le se kala ban chimi ki sin jam ki lat ki linti kumno ban
ban penenkam ya kapor ka chiki kan adu bakan poi kapor le se pakilat patai kapor kinum no chu ban keren persya ka sarkar namal ki keren persya ka sarkar le se kinum yo jingrap na sarkar hakadur jongki advertisement mo ki jing pen bana pai ba ki belum ka jingker syam ya ka jing trei ka jongki te kan poi kapor ka ba kita ki bam tho persya ka sarkar ki bam keren persya ka sarkar kin khamyo ye ke advertisement kin khamyo ka jingrap ka jingker syam ka sarkar bat kita ki bam tho kan ye ka jingkeren jingi kan pen perkhat ba wat ya ka sarkar bakan hap ban perkhat bangi upai pa ni start ni bisa bat ngin pe lagalong nagaliang jung sarkar lagalong nagaliang jungnu junu bakinum penon kam bakla ya kilat pathai kubor bat bakilat pathai kubor kin perking kin pe bak egi ka kubor ka baki ki anang ni skmat kanong ka bante kanum de ka kubor ka ban yalam bakla nomor ka jingyeng ju kilat pathai kubor ka di ban aga jing tips ki pai ba katar ko de ka wi ka jingrap ka bangi ni tre ka bangi ni te kam ni tang ka kam ka jingi ki seng san perthai ka bangi lapan pen bhai ka jimut ka jim khat ju pai ba andri ki la pathai bor ki don ni ka benta ka ba kraw ban sandur ni ka jimut ka jim khat ju pai ba dan mar kata karau ala yo pan pen snow haki no ngelam jo ka mepa bangim don ko no ko jingtmu ka bangim thau persya you na preng gila thai bor ngim kwa hiu kam dika kamram jingi ban single out dan e ban kedokti ka no ko channel rate ai ba ka e ka ba mi na ka to ka jingkan kan pen perkhat ini kumnu banginum ailat ye ki khobor ki ba kum kita bakin ja bakin mi haka jalla ka jingi baka dika kamram ka jingi ru ba ni ngin hikai ki pai ba kam dika kamram jingi bangin kedo ye ginu ndrei ngin chui kai pai ba khana bu pai ba bu puli no khobor un pin sung nongre kan igam dita ka sin ka benin ko ka banga nga kren haki snem ki ba man chwa ngala ju pin pau nga ju ngi ki pai ba ba pi puli ye ka kot khobor phim dei ban puli ko ba pi puli ye ka kot ba la ni ka kot niam pi puli pi ngai pe pi don kam ban pin sung ren pi don kam ban ti ye ka tolong nang nu ka ni ka khobor ka wan namar ka ngi ye kini ki sin kam tam ka jing khan kadon ka wi ka jingja ka ban khandiat banai ha ka ba kadon ka wi ka private youtuber ka ba plat ya ka wi ka jinglang ka bangilong po range ka but kai ka ba jahadin jongkata ka khobor ka ba ki plat kalakta ya ka jing snow jo ginong lam snong kalakta ya ka jing snow jo ginong shong snong to ba kalakta ru yang ngi kum ka party ka ba ki priu jo ka party ke jingi ba kinong lam snong kin ha ban ai ka khobor ban penchai ba kamlong kum ba kami ya ka khobor telarangi ni snap ikini ke ya se upai ba ban chai lam bakla teda ka jing kren ka jingi ki pai ba bakin long ki pai ba ki bastan banang ban bisa ngangi kan yarap bo pai ba unang ban bisa but ngakwa ro ban ong ha kani kapor abang ngi kren kani ngim keno ya baro kita ki khobor ki badan ni ngi shu ai le se ka kenja jing maham ki pai ba bakin sotho ka jing pen shai pai ba bakin sotho lupa but ngi kwa ro ban ong ki pai ba ha ngi kren ya kani ngim tho pat ban ong bangin pen shur ye ki pai ba bakin shur ye ki la pathai khobor tang bakin siam ndi bakin shur lani le sim nong namar baki kren persya lani tho persya kan don dakur kom perkhat ka pasniu na kalian de ki pai ba ye ki nom tho khobor katar kam kamdi ke bangi ni kwa bakan don ki pai ba ni kwa tam ki pai ba kin tip ka khobor ka bakum nu tang kata khana baki pai ba kan misha lam bakala ngim kwa ba kan don gun nu kom perkhat ki pai ba kin dom no le si namar ketika kamram jengki lat pathai khobor bakin ai khobor ketika kamram jengki ki bapuri bat ki basngap bangin pension nongrim ye ka khobor te lese ketika kamram baru lada kalong ka badai nakaliang ki beri ki bapniat ye ki media house la kalong ki editor la kalong ki publisher la ni kalong ki moh ki be don ka banta ban ye trade ki reporter bakin sungthu bang kani kadi kaba ki pat ba mata kin bisa ka khobor kaba ki ai ka khobor kaba ki tho te kan perlong le si maladon menu ki bidan dakor kom perkhat kaba bakla ban yalam bakla pa ba kin hapan perkhat arsian nang nismat khnang ba ka eke ki bangin le la kalong na kaleng ka jing tum ka party le ni la kalong na kaleng ju ki la pathai khobor ngin le ya ke ban te ya jat ban riu ngin le ke ban te nam ta ya ka jimut ka jipakat jo pai ba magari ka kamram jingi bangin kren ban pini ban ngingit ba lingba ka ne ka jingja ka pamile se kan pen long yingi baro bangin don ka jingit kli manga tip le se ngala banong onum don munu ki ban hakala pathai khobor ki ban not ban ong ba em kam don pini ki nong tho khobor ngi tho be ka badi ban tho ngim judon ka jing sha liang ngim judon ka bakum kata tenre ai bakani kan pen perkhat ni kumno bangin ya nang ni skmat hakikam ki bangin tre but kanong ka jingker khu amna ka ta junu
mereka nak kijing kerku nam tak kipai ba kiba shane aki khobor kiba kiyo ding ba kilat pathai khobor bat kan nor ka buram nam ta kalat pathai khobor ha ka jala ka jungi ba kanum don ken ka bakum kata lesi ba khanang bangin nam sha penisri bat ki wei pat ki jala ki banah per India bat kiri jang pathai te kan ni ka ek bangayo bani keren bat ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association bat nge ba nangni shakmat ki kiam ki ba ngin trai kum ka party bat ki jing shakri ki ba kelat pathai khobor kelat na kan no ki khamba bat ru ngala banon ngamdon kan ko jing thu ko basni le singala mandi wain ki emli ki basno khya bahaya ka jinge ka jong ki briu ki beran ki kam jong kalat pathai khobor ngathai ki parok ki beran hakilat pathai khobor kinum klen badi ba arden ubalara hadu RC ne ka jinge jong ki po assembly manga sotho e ka jinge ka baki kando te na markata e ka bangi kren kam de ka bangi kren da ka bangi thus ni we no bat kam nong ka bade ru le se ye kita ki nongelam ki beran hakilat pathai khobor bakin sotho bakalai ka to ka jing kren ka jonga te kini ka nongka jingkwa ka jonga bangan pen shai shiki pat ba bat shiki parlok ki beran hakilat pathai khobor mana kalian ka jong baden kam dei ban ong banga keno ya baro kam sila dan ban oh baro kita ki lat pathai khobor ni ki penmi khobor tambo sa kam dan ko beta hari ka jing kai ya ki bakum kita ki jinglong ki jingman ki baja ki ri jong ka pathai hari India ban le sia ka ne ka jala ka jing